Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba shisha jong uwei u nongsumar mariang uba la mynsaw jur marwei hapdeng ka khlaw bah Africa. Hadien ba ka liengsuiñ jong u ka la crash bad ka kjat jong u ki la kdiah, bad tang marwei hi u la ïakhun doh ïap ban lait im na ka jingïap khlem um bad khlem jingbam jingdih. Bad u paralok jong u mynta u la don hapdeng ka jingkulmar jingmut kaba khraw, namar um tip shuh shaei ba un leit wad. Hynrei ha kum kine ki khep dei tang ki riewshlur riewïaleh kiba don ka mon ba jwat bad ka mynsiem ba shynrang kiba lah ban lait im, bad wat ka jingïap ruh ka hap ban phet ïam rem na khmat jong ki. Khublei shibun paralok ba phi peit bad kyrshan ïa ka Khasi Data. Bad mynta ka sngi ngin ïa peit bad sngap ïa ka jingjia ba kumno uwei na ki nongsumar mariang jong ka British u la lait im na ka tngam jong ka jingïap. Ka Zimbabwe ka don hapoh Africa bad ka dei kawei na ki jaka ba dang don bun ki mrad khlaw, bad ka jingpynïap mrad bad ka jingkylluid tuh ïa ki jaka ruh ka jur bha. Bad u Greg Rasmussen, u briew ba la kha ha England, hynrei ba la wan ban shong bad ban sah ha Africa naduh ba u dang khynnah. Une u briew la kumba 12 snem u la shong ha Africa da ka jingthmu ba un trei ban sumar bad pyllait im ïa ki ksew khlaw ka Africa kiba la jan ban duh jait. Kumba u Greg u dei uwei na ki nongtrei kiba nang ban pynher liengsuiñ, bad kumta wat hapdeng ka jingbun kam ha ki projek jong u, pynban u la pyllait por khnang ban leit ban ïarap ïa la u paralok jong u ka ban wad ïa uwei u kyndat uba la sakma. Wat la u Greg u dei u pilot uba tbit, hynrei la ong ba ka kam ban pynher liengsuiñ bad ban wad ïa ki mrad ba la sakma ka donkam ban da pyllait jingmut bad ban da phikir bha. La tip ba kum kine ki liengsuiñ ba rit ki long kiba bam duna bha ha ka jinglut ha ka leit ka wan. Hynrei ki long ruh kiba ma bha namar ba kiba ñiah ïa ki ki donkam ban da tip bha ïa ka jingkhluit bad ka jingdait thah ka suiñ bneng. Bad namar ba ki kyndat ki la dep ban teh lypa bad ki ïa ki electronic tracking device. Kumta tang shiphang por u Greg u la lah ban bud dien ïa u bad u la shem ba u dang khih bad u dang im. Kumta u Greg da ka jingkmen u la pyrshang ban swait kham shajan jong u ban ïohi kham bha ïa uta u mrad. Bad haba u Greg u dang pyrshang ban pynphai ïa ka liengsuiñ jong u, kynsan kata ka liengsuiñ ka la ngat ha ka wing stroke, ha kaba kawei ka thapniang ka pyrshang ban per ha lyer, katba shiliang ka thapniang pat ka siang ban thung baji sha khyndew. Bad ha kum kata ka por u Greg u la ïakhun tyngeh ban pynkiew pat ïa ka liengsuiñ jong u shalor. Hynrei sa pei ki jingpyrshang jong u, namar kane ka liengsuiñ ka la siang thung baji pyllun sha khyndew. Bad tang da ki second u Greg bad ka liengsuiñ jong u ki la hap sha tbian ha ryngkat ka jingjulor kaba khraw. U Greg mynta u don ha ka jingbym tip briew shuh namar ka jingmynsaw bad um slan shuh ruh ban plie la ki jong ki khmat. Namar wer wer u sngewthuh ba ka jingmynsaw bad ka jingjulor ka la long kaba khraw. Hynrei dei tad hadien ba ka petrol ka la sdang ban jaw ha ka dur khmat jong u, ba ka jingtip briew ka la sdang ban wan phai pat sha u. Bad u Greg mynta u pyrshang ban plie ïa la ki khmat. Bad u la law pynstet ïa u seat belt ban phet sha jngai na kata ka liengsuiñ. Namar u sngewthuh ba kata ka liengsuiñ kan sa pluh bad kem ding. Phewse haba u pyrshang ban phet, u shem pynban ba ki kjat jong u baroh artylli ki la kdiah bad kim lah shuh ban kyrshan ïa u. Kumta u la shu kyrsih bad ksaid da kaba shong. Bad hangta hi u Greg u sngewthuh ba u la dei ban leit phai pat sha la ka liengsuiñ, khnang ba un ïoh ban phah khubor lyngba ki kor pathai khubor kaba don hapoh kata ka liengsuiñ. Kumta da ka jingtieng bad ka jingbym banse, u Greg u la kyrsih pat ban leit phai biang sha la ka liengsuiñ. Namar u tip ba ka dei tang kata ka lad jingïarap kaba lah ban pyllait im ïa u. Namar u sngewthuh ba mynta u don hapdeng ri khlaw khlem jingbam bad khlem um bam um dih. Pynban haba u Greg u la pyrshang ban kren lyngba kata ka kor pathai khubor, phewse u shem pynban kam shym la long shuh bad ka la short circuit na kata ka jingjulor. Bad ha kane kajuh ka por ka snam ha ka met jong u ka la sdang ban dait thah bad ka jingkynjut bad ka jingpang ba jur tarsam ka la ban ïa ka met jong u. Wat la shabar ka met u la shu mynsaw malu mala. Hynrei la ong ba shapoh pat ka jingmynsaw ka la jur bha, ha kaba ka kjat jong u ka la kheiñ haduh kaba 6 bynta. Bad u Greg mynta u la don hapdeng ka jingkynjut kaba khraw, ha kaba u sngew ba kita ki kjat jong u kin sa bthei na kata ka jingpang. Bad u la lynñiar bad ïam rangbah marwei. Bad mynta u sngewthuh ba u la don sha jngai na ka shnong. Bad lada u lait im ruh u hap ban ïakhun hi da lade. Namar la tip ba kane ka jaka jngai kumba 70 mail na shnong bajan eh. Bad lada ka jingïarap ka slem ban poi, ka jingshit kyrang jong ka sngi ha kata ka ri khlaw kan sa thang im ïa u. Bad lada u lait im ruh na ka jingshit jong ka sngi, haba ka miet kan wan lap, ki bseiñ, ki kthiar, ki ñianglar thap kin dait ïa u. Bad kin don ruh shibun ki mrad khlaw kiba kloi ban bam ïa ka doh jong u lada ka miet ka wan lap. Bad une u briew u la shu thiah lyngktar ha madan namar um slan shuh ban pynkhih ïa ki kjat jong u, namar ba ki la sdang ban siat. Kumta u Greg u sngewthuh ba u la dei ban law noh ïa ki juti shuwa ba ki kjat jong u kin siep bad kin pyut hapoh ki juti ba khluit jong u. Kumta da ka jingthmu ban law noh ïa ki juti, une u rangbah u la kyrsih ïa lade ha trai jong uwei u dieng sha. Bad haba u la poi hangta, u la kdiah da ka tnat jong uta u dieng bad u la khawoh suki pa suki ïa u ksai jong kata ka juti. Bad haba u la dep ban law, u la shim da u dieng bad u la tyrruh ïa ka juti haduh ba kan da lait. Pynban la ong ba haba ka juti ka la lait na ka kjat jong u, ka jingkynjut ka la nang jur bad nang jubor. Kat haduh ba u bapli u la ïam rangbah marwei. Kumba 200 miles jngai nangta, u Peter Blington, u paralok bad u para ba ïatreilang bad u, u la ap ïa u ban wan phai noh sha ïing. Bad haba ka telephone ka la poi, u Peter u la ïoh ban ïakren bad u head warden, bad u la ïathuh ba u Greg u la jah bad ka jingwad na bynta jong u ka la sdang. Ha ka por shiteng sngi ka jingshit ka la kiew kumba 100 degree. Bad kumba u Greg u la shah thngan khlem bam bad khlem dih um kumba 4 kynta, ka met jong u ka la sdang ban tyrkhong bad tyrsaw. Bad katba u Greg u dang thiah da ka jingtlot hangta, u Pukni u la wan ban ap lypa, namar ba u tip ba un sa ïoh ban bam ïa ka met ïap jong u. Bad mynta u Greg u sngewthuh ba u dei ban wad jaka rieh, namar u tip ruh ba lada ka miet kan wan lap, kine ki mrad khlaw kiba u ïeit eh baroh shi katta bad kiba u la sumar ban pynlut ïa ka jingim ban sumar ïa ki, kin sa wan kylla ban patar bad ban bam im im peit peit ïa ka met jong u. Mynta u Greg u sngewthuh ba khnang ban lait na ki jingma, u don tang kawei ka jaka ban rieh tngen, bad kata ka dei ka liengsuiñ jong u. Bad kumta u la kheiñ duh ba kam pher, bad lada ka ing ruh un pyrshang beit ban poi sha ka. Bad haba u Greg u la sdang ban kyrsih biang, u shem ba um don bor shuh. Bad kumta u la donkam ban par da ka khapu. Bad kumta u la teh da u ksai juti ïa u dieng bad ïa ka kjat. Bad da kata ka buit u la tan jubor ban pynkylla ïa ka kjat jong u kaba jem khwep khwep kum ka jri. Bad da ka jingpang kaba jur haba u la lah ban pynkylla, u la ïohsngew ruh ïa ka jingpah jong ki shyieng kiba kheiñ na ki kjat jong u. Bad haba ka jingshit ka la kot kumba 110 degree, u Greg u la sdang ban par da ka kpoh. Bad haba u dang pyrshang ban par, u la ïohsngew ïa ka jingïaid jong ka kynhun ki hathi khlaw ba ki wan sha jan jong u. Bad ha ka khyllipmat kaba u Greg u dang mutdur ba kita ki hathi kin sa kyrtem ïap ïa u, kumno re kumno kita ki hathi ki la phet noh na kata ka jaka. Bad u Greg mynta u la sngew mlung eh ïa lade, bad u la kwah ban ïam, pynban u shem ba um lah shuh, namar ki ummat kim lah shuh ban mih na ki khmat jong u, namar u la tyrkhong eh. Mynta u head warden bad u Peter ki la pynkhreh ïa ka party, sdang ban ïa wad noh ïa u Greg hapdeng kata ka khlaw kaba heh 700 square miles. Ki sngewthuh ruh ba ka por kan dei ka nongshun kaba khraw tam na ka bynta u paralok jong ki. U Greg mynta u don hapdeng ka jingshitom kaba khraw, ka daw ka jingmynsaw bad ka jingtyrkhong ka met jong u. Kat haduh ba ki rmiang shyntur jong u ki la khoh phler lut. Bad ha kum kata ka por u Greg u la ïohsngew sa ïa ka jingpah jong ki sing kiba wan sha jan jong u. Bad na ka jingpah jong ki u sngewthuh kita ki dei ki sing kynthei kiba don bad ki khun rit. Greg mynta u sngewthuh ki mrad khlaw kiba don bad ki khun rit ki rkhie bha. Kumta u la shim da u dieng bad u la tied ïa ka tin jong kata ka liengsuiñ ban pynkyndit ïa ki. Bad kata ka jingtied jong u ka la seisoh ha kaba u la lah ban pynphet ïa kita ki sing. Bad katba ka sngi ka la nang noh sha lyndet jong ki lum, ki nongïarap ban wad ïa u ki la leit phai noh sha la ki jong ki ïing. Namar ki tip ba kin ym lah ban wad ïa u hapdeng ka jingdum. Bad u paralok ba ïeit eh jong u da ka jingsngewsynei bad jingduh jingkyrmen, u tip shai ba u Greg u don bad u dang im, u dang ïaksaid ïa la ka jingim hangno re hangno hapdeng ka ri khlaw. Bad mynta ka jingdum jong ka miet ka la tap ïa ka ri khlaw. Bad ki mrad kynsha ba bun rukom ki sdang ban mih pyrthei bad ban wad jingbam. Bad ha kum kata ka por u Greg u la phohsniew ba u hyena, uwei na ki mrad ba shyrkhei jong ka Afrika, u wan ban bam ïa ki kjat jong u katba u dang thiah. Bad haba u la kyndit, u Greg u la dap da ka jingsheptieng kaba khraw. U da kwah ba kata ka miet kan leit noh. Bad katba u dang ïakhun ban ym ïohthiah, namar u tip ba u tang shu ïohthiah, jingïap kan sa wan ban rong noh ïa u. Ha kum kata ka por, jingphohsniew jong u ka la wan ban urlong shisha, ha kaba u la ïohsngew ba u hyena u la wan shisha sha ka jaka ba u thiah. Bad kumta sa shisien une u briew u la tied tyngeh da uta u dieng ban pynsawa bad ban pynkyndit ïa uta u mrad. Bad sa shisien u Greg u la jop bad une u mrad u la phet bak na kata ka jaka. Katba u paralok jong u bad ka party ki dang ap ïa ka jingshai jong ka sngi, kin ïoh ban wad biang ïa u. U Greg ruh u la nang ap ïa ka sngi ba kan wan phai bad ba kan wan rah jingshai pat. Haba ka sngi ka la mih, ka jingshai jong ka ka la shat ha ka dur khmat jong u. Shipor u Greg u sngewsyaid, sngew-im bad sngew palei. Hynrei sa shiphang por pat u sngewthuh ba ka dei kane kajuh ka sngi kaban sa thang im ïa u, lada ka jingïarap kan kham slem ban poi sha u. Bad katba u Greg u dang pyrshang ban pyndait thah ïa u thylliej jong u da kaba jliah ïa ka ïit, Blei u sngew ïa ka jingsawa jong ka liengsuiñ. Bad kumta u Greg u la shim ïa u mop Peace bad pyrshang ban ai signal. Hynrei haba u shem ba kata ka kor phah khubor kam long kam, sa shisien u la shim da u nar ba u la kaweh. Pynban la ong ba ka dei ka jingphalang bad ka jingthaba jingshai jong uta u nar ba u Norman u la lap ïa ka location jong u Greg. Pynban namar jingkhawruh khawram jong kata ka jaka kam long satia kaba biang ban pynhiar ïa kata ka liengsuiñ. Kumta khlem pynslem, Norman bad u Peter ki la shim da ka kali ban leit sha kata ka jaka ba don u Greg. Bad dei ha ka por kumba 11 baje mynstep ki la shem pat ïa u Greg bad ki la lap ïa u ba u dang im. Bad hadien jong kane ka jingjia la leh kumba 100 tylli ki operation. Bad da ka jingisynei jong U Blei bad ka mon bajwat jong u, u Greg mynta u la lah pat ban ïaid sa shisien. U Greg u la leit phai biang sha Africa ban peit bad ban sumar ïa ki ksew kiba u ïeit eh. Bad naduh kane ka jingjia u Greg um ju ñiah liengsuiñ shuh.